Kari Iran kalajit ya mujtaba Khomeini kum unong yalam bakhli du batamai jong kari hadin kajingap jong kpa jong u Ali Khamenei ubalasan syar ya kari lajan sau posnem. Mujtaba Khamenei ubalak san punrius nem karta udai unong hikai niam bat ulakai ha kanong ba masyat ha kari Iran haus nem khat kandai spa anriu kandai. Wat la shem labat kanu ka kam sorkar ka bapat ba hanrei ulatrai buns nem hapo office jong ukpa jong u bat ulalong ubriu ubadon bor bha halenden. Kiriu simpang ong ba umajtaba Khamenei uladon benta ha kakinhun kaparit kapapet ya kajinga dai san pertai bat kajingat kirai jong unong yalam bah klidu. Ula puliru ya kajing hikai niam ha kanong ba kum kabadai kawai na kibenta bakong san jong kajing puli niam shiti ha Iran. Kajingnya dai kapacan jong u bat kakinhun sipai Islamic Revolutionary Guard Corps kalapen klan ya kabor san pertai jong u hakari. Henry umujtaba Khamenei ulamat ru bun kajing kentho haus nem arhajar khat khandai ka United States Department of Treasury kalapengat ya u ha kajingnya khang namar ba kakenno ba ulai kajingnya trelang bat kibor pahara ke Iran ban penya ya ki polisi jong ukpa jong u. Hakari Iran hi ulaksha kan thoru ha kapor jong kicing ki patba haus nem arjar arpuan hadin ka jingyap jong gawai ka samla kan thai ha police custody kabaya dei bat ki anriam jingya dei bat karyam jinglong briu. Kajingje yang mujtaba Khamenei kum supreme leader kala penlong ya kajinyat ka batamai ha kasan perthai jong ka Iran namar ka dei kasin ka menengkong nadu ka Iranian revolution jong gasnem khat khandai spa nyob khandai bakabor nong jingyalam kalayat no pa shaukun kaplawan ra ya kajingya kren halor ka jingyalam kum ka dynasty hakari kapala jupen pra ya ka hima pateng. Kat kum kiriu simpang menta umujtaba Khamenei undon karai ka bakhadu halor kirai bakong san jong kari kentup ya ka program nuklear jong ka Iran ki analis ki ong ba ka jingyalam jong u kala pan pateng ya ka dongrim ka pateng jong kari halor ka jingya kren bat kiri semi.